India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ukoma Secretary jongka US Howard Lennox ula ong baka United States kan sa Pynbeit ya ka jingiateh khaii pateng baka India enda ke India kala sangeh no banthied ya ka umphiang Russia. Haka jingiakran bat kinong tho kubor ka singi palai Lennox ula ong ngin sa Pynbeit ya ka India pitip ka India haka nongdem ka hak ban pli ya ka yau jongki ka hak ban sangeh no banthied ya ka umphiang Russia. Kani ka jingiakran jong Ukoma Secretary ka wan hapdeng kidak kisien jong ka jing penkre ka jingiakan ak haka khaii pateng hapdeng ka US bat ka India. Habapan kan mau biang ya ka jingkan no ba ulakran mensua Lennox ula ong baka India kam syam na thiet ya ka umphiang na Moscow. Shua ban sedang gatma hapdeng ka Russia bat ka Ukraine. Ulapan scam shua gatma 3% na ka umphiang jongki ka day na Russia. Bat menta namar baka US kala penjari ya ka jing bun kala kiu sya ka 10%. Kumta kidang thiet ya ka ki penkuat ya ka bat nangta ki di ya ka sya ka perthai barok ka we bat kisna ya ka kenhun. Kumta u presiden ula khot ya ka jingiakran ben halor kata bat ula ong ba phi day ban sangeh no ya kata ka jingbam. Kumta nga berkat baka India ngin sa Pynbeit ya ka chisien bakla sangeh no banthied ya ka umphiang Russia. La benrap syu Lennox. Haka juk kapur haka singi tho ding utrom ula tho haki social media baki atli kiri kidang peteng haya ka jingiakran haka baya day baka jingkhanglat haka khaii pateng bat kan on don ka jing ban poi sya ka jing penkut ka bajob.